Kut no kajingya inti ka club Inter Miami tang ha ka round of 16 na ka ba ram no man meet da saw la not goal ha ka club PSG. Ha ka ni kajing lekai ka club PSG kala supan sat sri ka ya ka club Inter Miami ha pedang madan na do bastang ha do pokut kajing lekai. Tang marestang kajing lekai tang kato ka ni minit yo ka PSG ban tap ya ka goal ka banakong lang ba Ochoa Neves ha ka minit ka ban Rio bat hadin balayai piang ka chin lekai ula pateng bat thep piang ya ka kol ka ar ha ka minit ka balai pundai kat ba ya ka kol ka balai ka PSG ka layo lang ba ka on kol ka bala thep akla daw rang apdin ka Inter Miami o Thomas Avilas ha ka minit ka ba saw bat ya ka kol ka bakado yo ka PSG ban thep lang ba o Akraf Hakimi ha ka minit ka ba saw plus lai tang ha ka pas half ka PSG kalayo ya kita kisau gol kan ba ka club Inter Miami ha ka first half fatang si shot ro ka pat yo setia hadin balas tang biang ka ching lakai ha ka second half ka PSG kam sam yo so pan petang ban thap gol kat ba ka club Inter Miami kalayo pan persang kato ka ni teli ki shot Henry Sneopok na mar ka ching climb bor ni kala do ka Europe klem sai so kumbak kan tamo